bahai ya ki video ke jonga na por por nang kanu cabe ngai ku play pi baro ki parlok ki balai ki nong kercan ke jonga ngai ku leru iki to ki baju perca ki baju kentho bat ki baju keren pen ki baju bitar bahai ngai ku play pi baro sya kaneka video ngapri yang sabhai pi limba kaneka video de hakaneka video ngakwa ban le exercise namar ba ngadang suki te ngakwa ban le exercise lane ngakwa ban le yoga ndre ngakwa ban keren swa kato katne ki kentien namar ba ngakwa ban keren namar ada ngam keren ta sibit ngam yuk porsu te ngakwa ban keren swa kato katne ki kentien namar ki don ki bro ki ba bitar bhainga ki ba ngomong ya ka ka ba nga keren pide ban sotu ba manga keren ya ka jingsha ya ka ka ba ngayu ya ki kam snow ha ka imlang selang ka keren namar ngam kwa baka imlang selang ka jungi kan syong da ki kam snow da ki terut ki smer ngam kwa ba ki kam snow kin kharoi ha ka jala ka jungi kumta deina kata katau banga sa keren ya kini ki baro namar banga snokhi ngam kwa ban sukun tang halade ya ki jing snow ngam kwa baki jing snow kin kharoi hakane ka jala ka jungi deina kata katau banga keren ya kini ki baro nrei ki don pat ki bas ngomong khamtam kito ki bas sungsit balang na kalian ka jonga ngam kentho ya ka balang ngam kentho ya kan niam kristan lane ya kano kan niam ngam kentho nrei nga kentho tang ya ki nongelam ki bas snow ya ki nongelam ki ba yalam bakla ya ki padba omde banga kentho ya baro ki nongelam nrei tangi ki nongelam ki bas snow ya ki nongelam ki bomde nga keren persya tang ya ki nongelam ki ba yalam bakla ki nongelam ki bas snow ki nongelam ki boman pide ban satu kata pimde ban ngomong ya ka ke ba manga nga keren namar nga keren da ka jingso khie ka jonga nga kwa baka imlang selang ka jungi ka jela ka jungi kan long ka jela tibru tublai kan long ka jela ke bomdon kino ki kam snow ngam kwa bagi kam snow kin kharoi hakane ka jela ka jungi dena kata katau nga sa keren ya kini ki baro nrei bun pat na preng jong phi mo phi bitar nga keren nya ka jing sya te balai phi mo ngadon nya ka hok jonga ngadon nya ka raj jonga bangan keren ngadon ya ka hok ban keren kat kum ka artikel 19 plus 1 plus a jongkar ritis jar ka india nama ka ai like lu jengi bang ngin keren ya ka ke bang isnoki omde bang keren ban wanra jing kulmar nrei nga keren ya ka ke bang asoki ban wanra ya ka hakamiat haka imlang selang ka kwa ban wanra ya kata ka hakamiat ka syong suk sengan haka imlang selang phimdai ban ngomong phimdai ban ngau sik thang kumuto wei Ronald Jun ka thang mau so sik thang ya ka jingkran ka jonga banga keren syafang itu ki breu ba punya belade bai pisno rem haba ka keren ya ka jingsa na kalen ka jonga ngam kwa bandarab jot ya ka ka basne nrei nga keren namar banga ya kane ka jaj benreu la jong nga ngam kwa baki breu jongi kin penyap belade da ka baki sden fasi lane da ka baki dungyap ki di awai lane da ka baki le akino kirko ngam kwa bakin penyap belade kan mau baka mensim ke jongi kade ka yingsong jung mensim khoi katkum ka siti ka benengkong jung pol sikinong koren kalenong ka banreu ka khot ka bakat khandai bat ka arpho hong to la batai baka mensim ke jongi kade ka yingsong jung mensim khoi ka met jongi ka mensim jongi kade ka yingsong jung mensim khoi ngidai ban pendon buram yu belai hakamet bat ka mensim namar la thit jongi ka dorba kumtang ngide basotu baka met bat ka mensim ke jongi kilong ki bakor dor ba dei na kane ka daw ken ngasa keren namar bangayu haki kubor te ya ka bala pauting keren te ngahaban keren namar ngadon ka hokban keren dan pat ki boong ba ngabisar ya kiwe ngambisar ndrei ngakren kum ka awareness program khnang ba ki pajba kin sai khnang ba ki pajba kin so thu ba kimdei ban penyap lode bat kimdei ru ban penyap kiwe ngakren khnang ya kini ki khnang ba ki pajba kin so thu mar ngam kwa
baki bro jungi ladaki siam jenjar ladaki siam sosat ladaki siam kino ki jeng bat watla gile kam snuru kitemu ban penya beladi kan mau ublay umap pi watla pilale kam snu kumba ublay bat u jisu ki map ya uto urunar uba syak sanak narin kan u jisu uto we urunar upan map yu jisu upan map yu ublay watla ula le ki kam snu ki beserkai kumta u jisu la map yu u jisu long hakato kapor ba uto urunar usyak sak narin kan u jisu ujisu uang itu runar uba pan map yu belai uang nadu mentakas ni men long lembat ngah ka paradise namar bu ulah pan map te ubelai umap be wad uang bu ubelai umap su ndrei ubelai umap be ladangi kala ka bemut wad langi lale iki kam sneu ke beserkai ubelai umap be ndrei ladangi penyap lade kumno ubelai umap habaya lade ngim ichu habaya lade ngi lade penyap te lada phi dwai phi pan map yu ubelai hakato kapuar shwa ba pin penyap ru ubelai umsya ba pin penyap ladi ngam trai ubelai unsya ya phi ba pin penyap ladi ubreu ba penyap ladi umdai su umensim belai ndrai uladai mensim ksut namar setang ksuji ubasya yangi bangin penyap ladi ndrai ubelai te em umsya yangi bangin penyap ladi pindai mas kawram ya ka ke ba manga kren ya ka jingsya larafi pule ha ka bible ru pinlap ba ka long ka pop ban penyap ladi sapule haka kitab kebaar di Moses ka kitab Exodus hang to latho men on penyap kebamut ngim day ban penyap yala de yaki weru ngim day ban penyap kham tam yala dehi ngim day ban penyap amara dangi penyap lade kumno su ngin pan map iblay haba yala de ngada penyap lada pi pan map iblay haswa ba pin penyap ru iblay umsate bangin penyap lade namar katkum ka siti ka kong jung pol sikirong koren la thoang to baka met jungi kamsim jungi kidai ki jingsong jung musim ko kumta ladang penyap lade te ngim isu jung musim ko ubade musim jung bulai ngim isu kamut ban penyap lade te kamut ngim kwa isu ken ban le chaka hima jung bulai te pimda mas ram ki banga kren wajuang banga bisar yakiwe namar banga kren ya ka ke bal pauting kren habang ai haki kubor ya ka ke bal pauting kren de ngakren bet namar ngam kwa kumang onge phi ba kane ka jala ka jungi kan kharo de ki kam snu bangin su penya belade lada phi ong ba ubre ba penya belade u hok de long kuma phi aimen sim ya kito ba penya belade kan bakin penya belade lada phi ong hok ba penya belade kemut bun ba kan kin kiban penya belade namar ba hok te lada penyap lade ndrei dai kumta kiba penyap lade kide kibre ko pop kumno yala de kim ichu yala de baka met jongki kade ka jingsong jumun sama ko haba kim ichu de kumno pinsong ram haba kren pimde masong ram piong banga bisar kiwe te hato ma phim bisar nga kren hato phia kan tho phia ben kemut ma phi bisar haba pidang kren ya kikam jung kiwe kemut phi bisar be om don hiru ubreu bom bisar kiwe stang we arngut hi trai ndrei bun ba ni bisar be kiwe la raja ka ek hasno thau lane hakano kano kasnong hakajala ha kiwe kiriru ni kren kamut kat bangi dang kren ngidang khana ni bisar be om don weru bom bisar ya kiwe ndrei ni bisar be setang we arngut hi trai setang kibala im ru hok hi trai ndrei bun ba ni bisar be ya kiwe ndrei kan mau ba unong bisar ba klidu udai ublai manganga nge cekra unong bisar ba klidu udai ublai umdai u judge na supreme court bat na high court ndrei udai ublai unong bisar ba klidu unta nakaliang kajonga nganget ba ublai unsa bisar yanga unsa bisaru ya phi bada baro hagi singi ba khadu ublai un bisar be kumta ngai sukren ya ka ke bala pauting kren ndrei omdei banga bisar patam satu bakla ngamdai unong bisar ba klidu udai ublai om don
Judge na Supreme Court, Don Judge na High Court. Uban la ban bishar. Nrei tang ublehi wala ban bishar. Kumta wat namanya sutu bakla. Bat uduan ru utu way. Lah teks hang to hagrup jengi. Usomong. Ya ki banga keren. Usomong. Usong sit balang tamau timsi. Utimsi larang apan iya phi. Ya ki ketin ke ukuran kamut pin salingo namar bu usong sit balang. Pun kesan ya kabalang tamba utimsi. Lada day utau runiam. Lada day utau bangit balang. Balai utimsi yang. Balai utimsi. Kaman to pun kesan ya kabalang. Nakaling kajong ngamben ya kabalang. Ngamben ya kaniam. Ndrei ya kabadai. Ngapriang ya kibom day pat ngakren be. Ngapan syai. Kenang maki pajbak kin syai. Tahu bro. Ulah berngam ru nga. Uang ulah berngam ban penduk ya ka YouTube channel jonga ban lek kumne kumtai. Ladang am adbiang hakataka group ulah berngam. Ulah tim si nga. Te ki proof ki don. Wat mud ba pin pen kebom ba mangangan pendem. Ngakren ya ka jingsha. Wat mud ba manga shifting pi. Ngam shifting. Namar ngadon ubulai. Ubulai udah nongya da jonga. Nganam shifting. God is my defender. I don't fear. What do penting nga ngamting. Pisong sit balang, pi komen nga ada kitin sang. Piong mem dan hok. Ban keren. Ya ka kitin blay. Mem dan hok. Tang uphadar bat upastor. Bat kitin basan ki rambak balang ki babu ketikis. Ki balak ban keren. Te kamu lada piong kumta. Lada ngam dan hok ban keren ya ka kitin jung blay. Ngan sutit kai mo ya ka Bible. Ngan sutit kai mo ya ka Bible lada piong ba ngam day ban keren ya ka Bible. Ngam dan hok ban keren ya ka Bible. Kamut nga sutit kai mo. Wat mut ba pinyar lambak la nga. Nga tit ya ka Bible da ka pisah. Bat nga hikai ru ya ki bro jongi. Ringkat bat kine ki ki bayu na ka perthai ringkat ru bat ki jingtho ka Bible. Nga hikai hato don hok tangu phadar pastor orang balang babu katikis kita men basan mo ban pule Bible ban yalap ban hikai bro hato mangi kiru pajbak ngim don hok mo hato mangangam don hok mo hato ngasut hikai mo ka Bible lada ngasut hikai te lada piong bangam don hok te lada pis sngau sya hadu kata-kata ngalak ban thang no ka Bible lada piong ba ngam dan hok ban pule ya ka Bible ban hikai ban keren ya ki bro katkum ka Bible lada ngam dan hok kamut ngalak ban thang ru ndrei warso tu bakla ngam thang ya ka Bible kade ka tin jung bulai ngalathit da ka dor balai ngathit namar ba ngakwa ban yu jingmut ka Bible kamta ngathit ka Bible watmut ba penyalam bakla watmut ba penting nga ngamting piong mem dan hok ban keren katkum ka Bible dan hok tang uphadar upastor tumen masan romak balang babu ketikis uang tahu bro usong sit balang ba te ulak tek laki ka hang to grup bat ngala remove you nang tawan tek personal nga tim si nga ubernya nga wat mood ba penting nga ngamting nga keren yak jingsha Om day badan hok tang phadar pastor utanan basan rambak balang babu ketikis pat kiwe kinong yalam niam bakin pule Bible bakin hikai ka Bible batmu ndrai mangi kiru paj baru gidon ya ka hok ngalat hit kenang ka dor namar bang ayo jingmut sibun ngayo ya ka jingmut bakan jaman sim ling ba ka Bible umta nga hikai ru ya ki bro da ka jingsem phang ka junga habang ayo ya ki jingmut bom day ha kane ka imlang soklang te parlok nakalian kajunga kumangalong bang ngam shifting yano namar bang adon ublay God is my defender ublay udah nongya da junga nganam shifting I don't fear
kito kiba sungsit balang kiba komen si yanga kiba tim si tim sanga ngam seu tangba lada mapi pile lagi kam nakaleng kajonga ru ngam septing namar bangadon ubulai ude nongera jonga. God is my defender, I don't fear. Nakaleng kajonga ngam kentho ya ki balang ngam kentho ya ki nongelam balang ngam kentho ya kano kaniam ndrei ngakren bet ya kajingsha nga kentho nga kren persya tang ya ki nongelam kiba kenriang tang ya ki nongelam kiba yalam bakla tang ya ki nongelam ki boman ndrei ya ki nongelam kiba hikai bahate ngam kren persya ya ki ngaburam ngapediang ya kajing hikai kajungki ngam kren persya ya ki balang kristan ya ki we ki niam ru ngam kren persya ndrei ya kabadai ngapediang lakalong hakano kano ka balang hakano kano kan niam ru ngapediang bet ndrei ya ka bomdai bat ngahaban kren ngahaban pencai te parlok menta ngamut ban le jingle te ngan le yoga shwas phang bat ngan sa kren biang mo te sapet ya ki step kiba ngangan EP ki step kiba ngangale yoga kan sapet ngale tanga ki simple step ngampat le ya ki step kiba ndrei ngan le swatang kiba suk namar tang kiba suk ru badangi le kaya rab hai kamet kajungi kapan klanya kamet kapat ka ai kamet kapat jungi ban kuat ban kie ka yarab ru ban nyada persa il khnang jumpang tumta kadon kamingi bangin le ya ka yoga namar ladal ngila trekhi mensngi lada ngim ju melen ban le yoga lada kamet jungi katrot ngila ban pang ringthet ngila ban pang stroke ngila ban pang BP sini bat kumta ter ka jing le yoga ka ai yangi ka met ka phat ka bakot ka bakhie ka rat ya ki jingpang jistom ka pen klan ya ki thit ki jaw bangin like na ka jingpang sini ka jingpang ringthet ka jingpang stroke bat ka BP ka pen yajbet ya ki snam ya ka snam ngomdong ka pen yajbet ya ka snam ngane ka pen biang ya kata ka blood pressure te menta perlu kan slam ngan le yoga shwas phang namar ba ngamut ban le jinglet ngam kwa ban slam no chwa pi ka kiat ru ka step ka ban kong ngale kum nemo perlu bat nakikti haki kijat nang ta sa pendengku ya kli haki kursil 1 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 nang ta kan le sa kumai mo kan sa kumai ngale saya ka child pose ya kene ki ona ka child pose mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
nang ta ngan le saya ka kat kau pus kat ka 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 kat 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 ta le saya ka push up mo parlok one 2 3 kat kau pus buat di kampus unstoppable so khai thì yes lem tambah le ya ka push up em ka pen klan ya ki ksa deh kini ki ksa kti pen klan ru ya ka sadem pada biang ka bam le em tale ya ka push up ka yaraban pen ksa kan le sa kumto ban pen be ki thit ki jaw namar bang lale ya push up em balong san deh kakti kalau long san kumta ngan le sa kumto pen be ki thit ki jaw ta ngan le saya kiwai mo up ngan le saya ka ya cops post cops kyo nga kamet yap mo ngan thie kum buru bayak kyo nga cops post thie kikti ben bet kum ne thie kum ne ikmat tap kikmat deban khap kikmat nata saring bat penhir musim bus emparlok nale era kop bus ka pen mau yang i ya ki jimut di berkat ka pen klan ya ka bor jimut di berkat pen mau yang i ya ki bangi lakret ka yarap kan dai re ba kan trekam 100% te ka yarap ban pen mau yang i ya ki bangi lakret ka pen klan ya ka jimut di berkat
Teh, ngan lek sakum lemo. Ngan stretch sikiti nang ta ngan lek ya ka kejat kumne. Teh la nang stretch daka kiti ka diang ngan kick daka kejat kamot. Kumne. Baik mo parlok. Untuk dah untuk ale kuntur kaya raban penuksa Good morning if you baru kita pek jangan live stream. Entah namar bang ladep keren ki topik ki bang aku keren tentang lale exercise. Lara pi wa bersab ki jengkran ki junga. Sampai cibit lara lakut kena live stream. Sampai nadi bosbang kinyo i. Kumno ngakren. Namar ngakren ki topik badan kamha ki bang aku keren namar ki bun sa ki bro. Tiba ngomong ya ki bang ngakren. Ki ngomong bat ki tim daki tinsik tinsang. Ki bernyam daki tinsik tinsang. Kita namar bang keren ya ki jingsya. Oh kido kiba keren persa yang ada kalinti kiba dai om dai baki bernyam sne nga baki tinsik tinsang nga ndrei kipen i nga da kalinti kiba dai na kaleng ka nga priang ndai gitu kiba su bernyam daki tinsik tinsang gitu kiba tinsik de kum dia gitu ngakhen kide ki rukai ada orang bak lene kena ru ngakhen kide ki rukai balai ki tim da ki tinsik tinsang lada ki dei ki bro ki basisha kim dei ban tim da tinsik tinsang kum tu we menin lei de ani ka jing suksit balang pi uang memem dan hok ban keren ya ka bible tang ki padar ki pastor ki temen basan ki rambak balang ki babu ketikis ki balak ban keren ya ka bible memem dan hok ban keren ya ka bible tel layak teks bat nga lai jrong ha ka jing teks sapok grup kum tau ani khuen kesan tim sik tim stang nga kum ta nga remove no ka grup namar nga dayu admin te nga remove no haden wan tek personal nga wan tim sik nga te wan bernyam ruk na mem ad biang nga ha ka grup wong yame ngan le ka kam ngan penduk no ya ka YouTube channel jomeru kum tau bernyam te hato ya ka YouTube channel sina ka kemi upa jome sina mame ne kan bangamuan kan mele memla hir ban kebum nga memla ban le nga namar nagaren ka jong ngam sipti namar bangadon ubulai udah noya da jonga God is my defender I don't fear ngam sipti kum ta phimla ban kebum nga watla pisngo rem watla pisngo mong kado kanoru namar keren na kijing sate dei ubru wasong sit kumno song sit balang song sit ki padar ki pastor tim si nga kumno katu bro bange ceki usong sit nga oi na kaleng ka ngaru ngam persa ya kino yang palang ki padar ki pastor ngam persa ndrei lada ngayu i ya ka jingkran bakla ka jongki lane ka jingle bakla ka jongki ngapen sai kum we na ki runge
umwe na ki rungai Kristen jala de rungai Kristen rei ya ki jingle bomde ya ki kam arsap ki kam bomande na kalian kajonga ngam aili ngamri na keren be namar ka jing thumu kajonga kalong ban wara e ka songsuk sang songsuk songsingan hasno thau haka imam sama ngam kwa bakane ka jela ka jungi kan jele deki kam sne ngam kwa bakane ka jela ka jungi kan jele deki kam thok kam skor kam sne deki kam di basar ke ngane deki terut ki smer takada nga keren ya ki jing sha ndrei don pat ki ba mong ya ka e ka ba nga keren wala de pensai ling bakane ka live stream sa page hakmat wala de pensai te mentangan continue ban le ka exercise juga ngan le saya ka boxing ru kalau kamu badan kam ban pentlan ka merpat bat kalong ka jinya dai ni ada thumus ne ubro ada ubro one box ada ubro thumus ne yang iam ada ubro one show kamut ka boxing kalong ka badan kam ha kumta tidak ban page ya kan ka video kan hikai phi ya ka boxing kumta nga hikai tang ka simple step ngale tang daki kiti ngam dan kam tia ngale tang daki kiti pe da daki le ki pung kiti mo lada bro bok ya ka po pini ban da kan le re de pisha ka po de da bok e bro de pinsu ka po tang sipang mo kilak le re pini ban start hap kam e phần hấp mặt nga hấp năng bằng kịch mà hấp năng bằng kịch Kimbal ka jaka tagalaw ngam jo ban le bahan mar baka kimbal ka jaka mana bisa tenat ya ki video ki juga saya like saya share saya subscribe bro ngampan buat review subscribe ya ke channel ka juga lada film so tenat ndre tang lada film so tenat pin subscribe pin like pin share ka syong kamon ka jengpi te lada film tenat ka live stream double tap on the screen basa like ka video tap arsin ka screen kita kan sawan kan like ini udon tuh button like hajrong juga kan live stream bro deh ngan le sesin ya ka boxing mo ngan le tang spangi hap kame untuk hap da kame da bok bro ya po hap da lagi ni pungki
thạ là cái này cá tôm bùi trụ hấp thì cái nó thạ cái này hả Jangan terus pak. Pidere panang kan wok mah. Dawan boleh kamu pidere pan wok. Ter baik. Kamu baun kelam. Jauh rusnya kan. Jauh rubah deh. Film deh balik kita. Tapi rusnya. Namar don't come. Kajinya dial deh. Self defense. Self defense is very important. Manga ubah i jalan deh. Kumta nganya dabe. Tara ki nongshun ki wan berperiap na. Nganya dabe, nganya kun be. Kat bangala lak kabor la jom. Nganya kun be. Marga i jala de. Ngam kwa be ki we kin penyap na. Tara ngam i jala de. Ngam penyap kito ki breu kan. Kito ki breu ki penyap la de. Ndai mangapat nga i jala de. Tara wan nongshun nganya kun be. Wat lang long wat lot ru ndai. Rawan nong syun deh ngama haban pengkre yang deh mo nagam daga safety la jong wat bor ka andru kimla bandai nagam daga safety la jong tara nong syun wan ban peniap ngi haban khruit be ngile mansha wat bor ka andru kimla bandai ya bro urusno wa thun penyap ladangi bok ngi khruit mangiru kimla bale namar mangi don ka hok kadon ka right to life ka hok ban im idon ka hok ban im kumta nginem cha yagi rusno bakin wale dusman ngi bakin penjot ngi bakin sim ka jing im ka jing kumta ngan le saya ka jingken jong ngam le hai jom rem ta ngan su jom mo bet snur la he pam ta ngan le saya ka jumping amar ka jumping ka pen sting ka mata phat bat ka penjrong ru ini sulong manga ngam na dei ba jrong handu kata namar ba imei par kilong ba lengkot ngam na dei ta bro ba jrong rei kaya rap mo la phile ka jumping khamta ma rei phide ki 10 each dane ki bro ki bang don ha ki arta khat sna mo kan rap ba phin jrong phine sa la phile ka jumping la phile gini ki yoga ki bang apun ep nadu mene kan rap phi ba phi climb ba ka met ka phat jong phi kan jrong kan he kan san baik mo ngan le ka jumping
Dia perlok ngam kwa ban le slam ya kan live stream kuble sibun kuble si jargu bakir pe kan live stream ngin sai champion hak video kuble sibun